On ye tunjuk bor ka Kynhun U Messi ka Inter Miami hagan ne ka FIFA Club World Cup. Ia ka klub ka bare napo jong kari Cristiano Ronaldo kata kari Portugal. Ni pedang singa bai phi barok ki paralok ki bajis ngau tenat. Ban pai ki video hagan ne ka channel. Ka jeng kerpat ikito ki paralok ki bampada ban subscribe. Lada bis ngau tenat ki video hagan ne ka channel. Singa baban nyanyi untuk subscribe button. Ka Inter Miami ka badai ka Kynhun U Messi. Hadin bakalamat ya kanam ya khat. Haka jinga la kai ka ban kong e jongka hagan ne ka FIFA Club World Cup. Jong usnam arajat arpusan pyrshah ya ka al-ali. Ka badai ka klub napo jong kari Egypt mentapat ka lapan krek ia lade ban ye khon ye ka jinga la kai ka ba ar jongka pyrshah ya ka Porto ka badai ka klub napo jong kari Portugal ia kane ka jinga la kai on sepenlong ya ka Shibit aka porkat ar chiteng palat chiteng senya haka Mercedes Benz Stadium jong klub Atlanta United haka United States of America ke Inter Miami ka bahab haka grup E haka ne ka FIFA Club World Cup jong menta usnam menta ka don ka kerdan basaw haka ne ka grup Hakaba hakan ne ka grup barok saw teliki klub kiyo ban kamai damar cipon kata ka kentup ya ka al-ali ka Palmeiras ka Inter Miami bat ka klub Porto kumta ka Inter Miami ka Kynhun U Messi ka don kambaj ban job hakan ne ka jingela ka pyrshah ka Porto kenong bakan kiuno chika kerdan ka ban nengkong dan ne ka kerdan ka baar bakan pensuk ya ka bakan yorung cekarau 16 hakan ne ka FIFA Club World Cup jomenta usnam sa ka waipat ka jingela ka hakan ne ka Club World Cup kan selong Shibit kamet akapor kendai citeng ka jinga lekai kan long hapdeng ka Palmeiras ka badai ka klub napo jong kari Brazil pyrshah ya ka al-ali ka badai ka klub napo jong kari Egypt kat ba ka Kynhun U Julian Alvarez kata ka Atletico Madrid ka bahab haka grup B kan nekon pyrshah ya ka Seattle Saudar haka por la citeng la syai menstep ka arpeu terik jomenta ubenajon ha unusnam arajat arpusan kat ba ka klub Paris Saint-Germain ka badai ka klub ka bakrany bor haka deuba Europe pat kumjoro ka badai ka klub ka balong ka lado jong ka Champions League menta usnam kane ka klub ka bahap hapo jong ka kurbi hadin bakalala ban penlem ya ka Atletico Madrid hado dasaw la not goal haka jingela kai ka banengkong jong ka haka ne ka FIFA Club World Cup jong menta usnam arajar arpusan menta ka lapen krek ya lade ban ye kon ya ka jingela kai ka baar jong ka pyrshah ya ka klub Botafogo ka badai ka klub napo jong kari Brazil la syai menstep haka por henriu citeng menstep la badong baka klub Paris Saint-Germain kan salah ban penlem ya ka klub Botafogo hakane ka jingela kai la syai menstep namar wat haka jingela kai ka banengkong jong ka pyrshah ya ka Atletico Madrid ro kala ban penlem ya ka hado dasaw la not goal ya ka tangin sapaj ban saki la syai menstep hato ka Paris Saint-Germain kan salah ne em ban yela kai kumba ka lale haka jingela kai ka banengkong jong ka hakane ka FIFA Club World Cup kublai shiboni pi barok ki paralok ki bajis ngau tenan ban pe ki video hakane ka channel Yan sekendopat haka ke video kublai shibon